para banget be kin men ki be hau try Jesus Christ ko ki ba suspa ki jong blai ki ba ki jong try ki khon ki jong blai nadu ki long kpa ki long kami ki khon samla kan te bat shan rang ha kan ka por ba menta ngadon ban ong ipi ngakwa ban ong ha kan ka por ha pedeng jong pi ai bangin long kita ki bangai ki ba yo blai bat ki ba ya ka ktin ke jong try ha bangi yo blai ha bangi ya ka ktin ke jong try ai bangin yo kata ka mensem ka ba sngau kit ram na ka banta ka gospel ai bangin yo kata ka donot ka ba sngau kit ram na ka banta ka kam jing pen jong blai ai bangin yo kata ka jingmot kita ke jingmot ke badan ke jingkit klik ke gospel bat ke jing pen ban pen benar ke gospel ban yalap ye ke jing pen ke jong utrai Jesus Christ kom kita kinong bot ke jong belai kom kita ki ba syakri yo Jesus kom ki ba ngek yo belai kom ki ba yo utrai Jesus Christ ke jing jong yo belai ke jing ke jong pi yo belai ke jing jong ke ketin ke jong utrai ke bangidon ke jingkit klik ban yalap ya ka gospel ban pen benai ki khubor jang ka jing pen ban yalap ini ka khubor babha bakalong ka khtien ka jong ubelai ban yalap ya ka karteng jisu ban yalap yo jisu long bakrau ai ba ka pertai baro ai ba ki breu baro ai ba kita ki bering mensim ki batan mensim kin yo kin tip ba udu belai bangi syakri uno belayu bangi money uno belayu bangi kin yo ka jing kraw jong kin yo ka jing ba ka jong kin yo ya ka jing ka jong kin yo ka jing isnai ka jong kin yo bolong try jong ka beneng kin yo bolong try jong ka kandel bakin yo bolong try jong ki mad bat ki man same ki jong ki ha ka jingem jong ki ni de ban don ka jing kit kle ban pen bana ni de ban don ka jing kit kle ban ya tho ni de ban don ka jing kit kle ban yala hallelujah hallelujah jisu jong hallelujah blai jong try jisu nga ya me ko ki ba ke jong try ko ki ba suspa ke jong blai ko ki ba nget ke jong try nge de ban sngau kit ram namar ke gospel namar ke jing pen namar ke kerteng jisu namar oblai ni sngau kit ram utrai utrai ya pi ulawan man IT la dia nak benta ka jong pi halor ka ding pna ula syak stam nak benta ka jong nak benta ka jong fi ni bade ka ai ka bangila le nak benta utrai ka ai ka bangila le nak benta ka jong belai ka ai ka bangila syak sitam nak benta utrai ka ai ka bangila syak sitam nak benta utrai hatong ni ka jing jong ila ain kum ka jing kenya hakmat ka jong belai ka jing jong pek yela de yit yela de pila IT ni ka jing jong pi kum kata ka jing kenya hau belai Pil item kata ka download ka jong pi kom kata ka jing kenya ka ba UB akhamat joblay bakalong kata ka jing syakri ka ba khanja blay ka ba khanja men sem ya ka ba blay ngau ba bagin syakri o da ka bagin item ka jing jong da ka bagin item ka download jong da ka bagin item para da ka shangi Allah da ka bread lot ngin syakri o da ka jing kaman galalong ni kom ta galayo ni kom ta ko ki ba ik jo try ngap ngan puli pedeng jong pi bagi ni ke ketin ke jong belai kene ke ketin ke jong try ia bala persat mensem kalong ka bm bat ka don ka bor ka keren ning kong hi ka jing janga bau syakri jong belai apostol bau keren ni kintin da ka bau sngau don jingkit klik ka gospel da ka bau don kata ka jingkit klik ka jing pem ia ka kerteng jisu bat yo belai ban yalap ban pen benah ban ya thu ya ka gospel chiki wei pad uang shisha ka donot ka jonga ka mensem jonga ngasngau kit ram kat bangam patla ban pendap ban yalap ya ka gospel ban ya thu ka gospel ban pen sngau ka gospel ngasngau kit ram ha ka jingem ka jonga ngam sngau lai loi ngasngau kit ram kat bangam pat pendap ban yalap ya ka gospel ban pen benai ka gospel ban ya thu ka gospel syak jai ban reu baro ngasngau kit ram ong pol apostol ngap ngan pulia pedeng jong pi
ka stiu pol apostol cikin nong rom syakin nong rom ngap ong kum ne ka stiu pol apostol cikin nong rom chilanong ka khat ka bakhat sa ka stiu pol apostol cikin nong rom chilanong ka khat ka bakhat sa ki kitin ki ba ong kum ne ngalong unong kit ram haki krek bat haki nong kendang ro haki bastad ro bat haki bom stad de Paul apostol yo kena ka donot ko murang ba yo kena ka mensim ko murang ba ubadan ka jingkit kli ubas ngau kit ram halade ulong ubreu uba usngau wilde syam kat ba umpat yalap ka gospel usngau wilde ba syam laj ram unang don ka jingkit ram ye ka udang don ban sei udang don ban le haleluya ngaku mo banget pikom ki banget ngikom kita kinong but jong jiso kiba i yo jisu pi i ga khtin jong blai hatu ka mensim jong pi hatu ka donot jong pi sngaw kit ram ne em pi sngaw kit ram ne em ya ka gospel nga ong pi la do try bu ka donot jong pi la do mensim jong blai bu ka donot jong pi la do blai bu ka donot jong pi ha ka ne ka por pi sngaw ka kubor la do blai bu ka donot jong pi sngaw kit ram mi ka ne ka gospel ka daya pi ban yalap ka daya pi ban yatu ka daya pi sngaw ka daya pi ban pen pau ki kubor ba ba ka tin joblai ka daya ban pen pau ya ka ne ka tin ka ba im ban ka por ka jong try Jesus Christ shake way pat ban yatu hallelujah nga ong pi kano ka ba try ubu ka donot jong pi ban le ini menta ka gospel ban le ini menta try to ko ngo ya kata bat to le kata wat buteng wat artatin habale ke ban pendan buram yo try habale ke ne ka benta ka kerteng ka jong jisu ne menta ka gospel ne menta ka jing pen ka jong blai wat le da ka jing artatin le da kata ka ba it lut le da kata ka ba shangya lut le da kata ka ba bread lut le da kata ka ban sim ka ba shlor le da kata ka ba khlam shapting de ban yai shaprang utrai jing yo jisu unom eno efi udon ringkat lembat pi bat udon ha kata ka jing tray ka jong pi namanta ka gospel ukur khoye fi pi dan ka jing kemen ka jing sok ka jong utrai ha pi le e namanta utrai pi le ka mon ka jong utrai Jesus Christ ha ka por ba mentang ong e pi Peliok pediang you know maujam ubat mai ke ba mentah pili ban bu ada not jong pi pili ban bu ha mensim jong pi pili ban bu ka jingmot jong pi baka day pi ban le ai na ka bantah ka jong utrai Jesus Christ kalong ka ba day pi ban le ai na ka bantah ka gospel kalong ka ba day pi ban le ai na mentah ka jing pan em ka jong trai hatu pi ngau hun em yela tang ban yok pediang ka jing pan em yela di kala biang kalam da ya thulam yiki wai piliok ma jing pen em ga jong try piliok pediang ga jing pen em ga jong jiso piliok ma ga jing pen em ga jong blai pi dei ban ya thu shiki wai patro bakin yo pediang ga jing pen em ga jong try wat shom thai wat shom kalan kti dei ban yeng joy dei ban try shitom na ka banta ga jing pen em ga jong blai pi ma ga jing su ga jong try hatu pi hun tang yela de hatu pi ngau hun tang yela de ban yo kalong kala biang ga ong pi wat ngau hun tang la de u blem ngau ba kom kata ka dei pi yo pediang ai no blai pim dan kam ban tiet ublay shu ai pi bat pi ublay shu ai pi piang ai ka dai pi kalong ka ban ai ro shikwe ban ya thu shikwe ban ai shikwe ko ki ba ik ke jong try pi piang ke hima ka jong blai pim dei ban ngau hon pim dei ban suk kalong ban yo tang yela de kalong kala biang em wat ban ngau ba tang yela de ka dei ban ya thu shikwe ke hima ka jong try ka dei ban ya be ke hima ka jong blai ka dei ban pen ai ke hima ka jong try ba ki priang ka hima ka jong try Jesus Christ oh Rabba Shande kadaya nga kadaya pi ban pen benahagan ke por nga ong ipi pila bu ka donot jong pi kum kata pila bu ka mensim jong pi kum kata hagan ke por ngan Krishna pi ga jing duai ngan bu ga jing duai na ga banta ga jong pi bo blen pen shak bore pi bo blen Krishna bore pi bo blen pen ko bore pi bo blen ya rap ga jing em ga jong pi na ga jaka ka fidan ya go pen le e ne menta ga jong try kano pi le to le ban pendan buram yo try Jesus Christ hallelujah kano wa pi le to le ban pendan buram ne ga banta ga buram ga jong try Jesus Christ hallelujah to ngine duai na ka banta ga jong pi hallelujah
Try Jesus. Gadwai ke long kepang ke long kemi ke khon samla kan tebat shanrang. Hagan ke por ke babenta abale ke basngap ke basyak skor ke kentin ke jong me. Bat ke khobor jong me abale jonga. Gadwai pen syad bor ke kershan bor ke pen ko bor ke abale jonga. Ya rab ke ko try isnaila me ke abale ngau snaila me ke ko try. Ya ba ke long ke bru ke long balak loi ko try Jesus ban yang ban pen bena ban ya thu ke gospel jong me. Syake way pat ko try ba ke yo ngau ke gospel ke jong me ko try. Ken ya thu ke jing pen em ke jong me ko try ba ke way pat ken yok pediang ka jing pen em ka jame ko try ken ya tho ko try ka jing suk ka jame ba ki wei pat ken yok mat ka jing suk ka jame ko try ken ya tho ka hima ka jame ko try ba ken yok pediang ka hima ka jame ko try ablay janga ko pa bi me it ki bari ko try me baro me it ko try jiso me it ya baro ablay janga ko jiso be janga mem ko iwe men sim in sakama mem ko abaka wei ki men sim kan lek dujak me ko ya baro ki men sim ki ba kodor ko try ken lek shabaneng ba ken rung habaneng ko try ken poi hakata ka hima ka melepan krak ka bentaga jong ki try ngara dua dia rap lam dai snela me ki ka pol mentanga dua ba ka ding ka jing try ka jing ko lam ka jing sim ko jame kan try ka jing em ka jong ki ko pa ba jonga try jisu nga dua o kan don ka jing try ka jong me ka boram nga aisha me ablai kerteng jisu haleluya ong lang bat nga ya roi try nga ong ipi ka day nga ka day ipi ban sha shitom na ka banta ka jong utray jisu Christ kamlong yafi kamlong ini ban shushong ngap ban shushong kelankti kadai ban yeng joy ban mare ban penbenai ka khobor jing pen em ban penbena ya ka hima ka jong try ban yalap yo jisa wat long kita ki basngau thai wat long kita ki batlot tolong piki baklain how try Jesus Christ bat hakabor ka jing try ka jong hakabor ka jing klain ka jong ba pin long ublen ker khoi fi ublen ker khoi nge ngen sei kendo hawe pat kapor onda mun sim jong try nang wan ai ki khobor nganang yo ban wan shapi ban ya thu iki khobor ka jong try happy ki ba ik happy ki ba trang happy ki ba sliang happy ki ba sngo bang ba sngo tiang ban snga ban shashkor ban pediang ki khobor ka jong blai ublen ker khoi pi ublen ker khoi ngi baro namta ka bram ka jong amen